Uhon berujon kide ki arngut shi para ki beem hakawai kanong kendong jong kari khasi. Kini kilong tang kinong rebat kinong syarai masi. Henry ukpa jong ki ulalong unong pet ngor ubastat hadu kata-kata jong kamay mariang ubat tibet ubah syampang ya ki bun ki jingbure ya ki bakiri ustad mariang hi kim laban pay pang. Usno tholot ya ka jingkran jong ki sem ki do ki mrat ki mereng rengkat bat ki jing thau bapar bakhi baro kamariang. Bat kum ta uhi kai ru ya laki khon nadu baki dang khunlung kum no ban sngo tho bat ban syampang ya ka jing ya kran jong ki ni ki jing thau. Uhi kai ru ya ki kum no ban bishar bat ban sngo tho ya ki ain kamariang bat ayu ki dan ban batai kubor hau khun ban riu. Kini ki khana suki pasuki kila kelas na hadu kata-kata hadu bakila ban sngo tho bat ban syampang lot ya ki bamayan jong kamariang ya ki baka kalaburi bun sen na ukhun ban riu. Kini ki khana kila la tik ban bishar ki da kishin kamariang bat wat ban batai ya ka jing sawa jong kal er ka ba password hakitana deng haklau. Kiti pru balai utu uja jhur kan bat ume ha ka to ka jaka bat balai par utu ukenja plang ume kum ha ka to pat ka jaka. Kane ka jing start bat ka jing syampang jong ki kalaya ban weng bat ban jubab ya ki shibun ki jing ki baki breu ki ya kendo ha kata ka shnong ka baki syong kisa. Kane om tang baka penlengo lenganya kita ki breu jong kata ka shnong hendra ya baro kita ki weipat ki baki ne ki khana ki ya kendo ha ka jing em jong ki. Ki breu jong kata ka shnong om tang baki ij bat burom ya ki tang dakar miang shentur hendra ki da penpau ya ka jing sebun bat ka jing sngongu da ka ba pendap penbiang ya ki jing don kam jong ki. Nadu kabam kadi hadu kakup kasem bat kasyong kasa kamtam hadin bagi kbigi kpa jongki kim don shu bat kisa khun suet hitang shipara ha kawai kaliang pat kini kisamla kilong kibasbun bat baparya bat ki im palai kenjai hala ka jong ka perthai klem jing khuslai ha kawai ka step kini kishipara kimi dang reu ka teng aban le chakawai pat kashnong ka badon weu perlok nong rep jongki u badon kam krki ya ka jing ya rap jongki namar bakalong kham jengai ki habanyad lengba ki penthor bat ki klau shilen terlenti ki aparya parai bat ki birya kai ya kane katai baro arngot shipara teng ki sange ban sap kai ayu ki sim ki do ki yakren bat kumno ki plujing iwei pat hateng ru ki sange ban pech kai ya kane ya katai ne kumno ki ding ki sej bat ki jhor ki kan bat ki san ki mer ki plung bat ayu kal er bat ki sla ki don khubor ban bathai Kensan upara ula sange khek pat ula ong yun men. Pet ba, katno ka jing itiang katay ka pentha jerngam. Imat umasi matla siliang kmat uyait nang ne henne. Pet ubam tang shidong jong kalintiya jong u. Kabashisha hep lagam ketinuhan men. Nalor nang ta ula lobde ki beniat nakmat. Namar haman ba ubam upensa nyu thong hapdeng. Kakejat jong uru kaduna nadu skep bat uring dko namarman ba ujam ujenrat ya kinyut kinyer kumne syukumne ki yakran kai shi para bro shilenter lenti hadin katu kane por ki yakandu ya uwe unong rep bat kek usange tang shuyo iyeki hep piyo ilem yu umasi jonga halenti emba la jubab kita kishi para nang ta kibu yakane ke jingkeli ulong ubamat la shiliang ulalop ki beniat nakmat Badut ko siliang kakejat. Hoat kan raw, laju pabuto nong rap. Sngau se piba, ngem shim yo i satya henrengi lap ya kadin ya jong u hang teh u plang. Uni unong rap ula pla banyo sngau ya kata kajing batai jong ki syap hang umasi jong u haba kem shim yo i satya ya u. La kata ru ulet la kalet ya kata kalenti syap hang ba ong kini ki kena bar ulap shishay uto umasi da kababot ya kata kadak ba kita kisamla kilaya tuha u. Uhan berujuan kila jamla kalenti, bat marmar kumtahi kila yos ngawya kajing pa jong ujarji bau khot yaki, ko samla, wan shane, bat yoi dalaki jong ki khmat, namar kini ki samla kum mapi ki deben yoi. Ang shuyos ngawya kane, baro arngut kila sange bat kila tur syakata kaphang nak bakata kasur ujarji kawan, kida perkhat artat lese ki yoi ka eiri ka e ka bapla hangta. Anda kila poi hatrai jong udeng bu udem ha ka jinglengo bat ka jingkendet ki yoi penbanyu ubreu ubat hia yap ubadang syadung shen bat kasnam kadang kensyat ha kamet jong u paro arngut kila her serngiu banyu i yakum kane
Kitrim na dukli hadu kejat bat beran ki heriap na kata kejaka hadu bakim nang keren breu keren ratsyu bala jur than ke jing ting bat ke jing thad. Yang namar bakila jan poi harut nong ki syong thad no shwa knang baki breu ke nom yu idak per ai ha kidur kmat jong ki. Tau nong penyap ubala sentiat ya kini kisamla uperkhat bakane kalong ke kabu ya uban parep ya ki knang bu unla jelade na kanu ke jing sya suba. Umi bluit na ka jakari berubat kak ya kini kisamla na ki kolar sopti jongki rengkat kedumok khor artat. Un kanong syono breu ulaong. Ngalayu i dala ki jongki kmat bapi penyap yu tu breu. Menta pide ben le chathanat bat watlen. Ngapen ken bat siing bat syuru ula berngam yaki. Huan berujon ki shulong kumba syok bij bat kim tip syuk kumno ban ong namar bala jur than ka jingting. Sauta ubri ubabat yaki ru ulong uba iting beruba sautret. Bej upa tom yaki syathanat bat ki pulit kitian bishar yaki. Khmat kajing bishar kini kishi para kilalen diang dang. Henry utau nong bishar sya skor satya baru pha yaki ban set hapatok. Namar ba utau bri ula sakhi ba ula yo idala ki jongki khmat bakini ki samla kila dung bat penyap yu bat nangta kila buri yaki jan bits nam hapo kinyut. Hapo patok kini ki arngut shi para kila kren benyau para maki. Balada ngin jindala syashkor yau tu sim jarji ngin jindala ngat hakum kaneka apot sngi. Unong abendi ulanang pensyashkor kendiang yaki jing yakren jongki bat hamar bu umut keli jing keli arteli kipat purau kila wan her harut ke jing hangiet kata ke kamera patok bat kisdang banyak kajia para maki. Uhon berujan kila pensyashkor bha ayu bakini kipat purau kila yakajia. Has ngaba ong ujan pios ngau ayu kipat purau ki ong hana bu uni unong abendi uja masih hakini gisngi. Ki ong baka masih jong kalong kabasau betul bat kabatholi na rendang. Utau nong abendi ula kendit threat habau yos ngau ya kane kabaki ya kren. Namar bu ula wat ya la kejong kamasi la arsngi klem lap. Shushu ulengo lengan bantib bakini kisamla kisngotu ya kejing ya kren jong kini kisem. Markum ta ushim ya kakabu banyak keren batki ula ong. Mentang ngait bapidas ngothu shisha ya kajing ya keren jong kisim kido. Ngait ro baki breu ki bakum mapi kim dai satya kinong penya breu. Lada pila shisha banya thu yang hangno kamasi kadon. Ngan kerpat yu nong bishar bun ailat sa shisen pat ya pi bapinyo banya sadda ya lade. Kita ki khna kila ong. Wat kuslai shepang kamasi. Ngin ya rap ya pi kat bakot lakabut lakabor. Haka step ku babut, umait saw bud umait stem kila wan ban her, bad bandem ha uding tenram harut jong kata ka bendi. Baro arngut para kila syashkor bha ayu bakine kisem ki yakren. Ya kane ka masih jong uni unong abendi la ted away unong rep hatra jong uding halengkha namar bakalawan lucia ya kalengkha jong u. Utrai jong kata ka masih ula ban lechem yaka tangba uday ban buria ya kabaka kala penjot. Kini kishi pararu kile thu thek ya kaba kini ki moit kile kren bat ya kata kajaka ya kaba late yuta umasi. Unong abendi ula lej bak berula lap shisha ya kata kamasi jong hangta. Kumta uta unong abendi ula sngongu ya ki berula kular ban yalam ya ki hakmat kinong bishar. Nong bishar badan burom. Snobha ailat sahisen pat ya kini ki khna samla bakini sai daya lade. Ha ka jing syam jonga ngala bakini ki bru ki long shisha ki bapla hadu kata bat kampen ngai setia yang bakilong kinong penya breu. Kini ki samla ki sngot hu ya ka jing kren jong ki sem ki do baro. Unong bishar nda ula yos ngau ya kini ki kenten bala kerpada uta unong abendi ula sya ya kini ki samla baro shiparaban pau biang hakmat jong u. Hatu kalong ka ba shisha ba pisngot hu ya kajing kren kisim kido bat ki knyang ki ksia baro lakliu nong bishar kita ki shipara ne pishu persyang ban shule thaudur khnang ba phin laid na bendi ladang alab ba pishu kor bat nang ang ngan set ya pishirta haslung sahab kalong ka ba shisha ba ngisngot hu ya kajing kren kisim kido bat kimrat kimreng nadu ki ba her hadu ki ba par. Ipa ilahi kayang kumno bangin sngot hu ya kasur jong kini kijing tau nado bangi dang kena ayu baki ya kren ayu baki ya pasyao ya kane pila ban shanya yang sahab lada ngim shim dala shashkor ya kajing khot ujarji ngenom jen dala hap hakum kane ka pot sngi ukro yang ban lej pej hatra ju uding bat kumta ngila lej haba kumta lakliu nong bishar ayu ujarji uong.
Nong bishar badan buram, ujarji ula ong baka daya ki samla ki bakum mangi banyu iya ka nedala ki jongki khamat ayu bala jia hat rajung uta uding. Ngila nang perkhat baka don ke bathamula bat ngin jindala te baka don ka metnyap jong ubreu horket hordangin om jindala lej. Batang shuyu iya ka ne ka jingyu iya ka bashir khay ngi trem nakle hakjat bat ngi heria praimau riding bat hamar bangila thaj bluit lami ubreu napo klau bat utan yang i nakolar sabti bat tian bishar yang i hakmat jompi rengkat ka keno bat ka phareb badai mangi ki bapenyap henrei sang pap sahab ngim shimla le setiaya ka bakum kane ka kamrunar kat ba ka jingkran kadang ya chacha hapo ka kashari lawan her artli ki paro ki badam harut ka jingkhang ye rengkat ka tem ka telabor arngot ban tenju yakini ki shipara unang bishar ula kli yaki uda ong khenrau ya thu yanga ayu kini ki paro ki ya ong uhon hang ta ula phaikten ber ula ong lada phenom bitar sahab ngan ya thu ngan bitar lei la ong uta unang bishar ya thu bet ya baro ki baki ong sahab badon burom kitai ki paro ki don hang ne ban ong ya phi hana uni usahab ule man le ya lede kum ubabat ya ka bishar hok henrengi ong ba don hok satya ban syong ha ka tu ka syuki ban bishar henne dang step 1 tu ye ki peleng jongi naskum jongi kat bangi ngi dang lejwat jingbam lada ulong uba hok shisndon ude ban pen phaino ye ki hangi unong bishar ula domngan ki jingmut jing berkhat namar shisha man step ula lej ban syemya kita ki peleng naskum ki paro marmar kum tahi uyang joj berubu biang ye kita ki peleng ha kaskum jongki kani kasap kabakini kena kidon kala syok jor ya ki jingmut jing berkhat jong u bat ula terang banang tip syusyu ya ki jing pela ki bakamar yang kapsap bat kabure halade lengba kini ki arngut ki shipara nda ula pensyongnya na ki dong baro ula aya karai bo uday ban pelaj no ikini ki samla uhon berujon kila dabda ke jingkmen kumju utau nong abendiro henrai shwa bakin mi na kashari unong bishar ula khot sngow haya ki banwan bam jamet haying jong u ha katahi kamet uhon berujon ro kila pediang dak bas ngongu bat kimi no nakmat jong u dak bakmen Ndala day kapor jan met baro arngut kilawan shiying unong bishar ula pediang sngow haya ki bat ula sngongu shikadaya ke jingwan poi jong ki halor kami jong u ulabu ya kakiat ke babang ki jing bam jing de ki jing ta jing ber harukom rengkat bat ki so ki pai ki bakan sai hadu kata-kata ningkong kini ki shipara kilamat kendiat tok na kata kakiat balabu bat kilabu no klem kata shu ya ka kishu ya pej su wei klem kren ya kane unong bishar ula pej sentiat ha kapor ba ki bam lot ya ki jing bam balabu hangta kat baya kado masi bala shet bahapat tedot ki klem kata unong bishar u klem kli balai ba kile kumta kat bahapo mensim par udakwa bantep ya kadau ndala de bambat bala de kapor ba kin lej phaino kila panjing bet na u ba kin lej no kumbalong tarukom ki ai khuble ye ubat ki bahing hasam baro rengkat ki penpau ya ka jing sngongo bakila shakhot sngo bahaya ki banbam unong bisharu la pelai ki dak basuk bat kiru kilami bat kila lejno ya la ka jonggalenti unong bishar ula pha breu ban sentiat bat bantep ayu bakini ki shipara ki akran halenti ki bapli ki bomtep shapang kata ki tang shumi no na kayeng utaw nong bishar kilas tang banyakran para maki shapang kabam kadi hayeng utaw nong bishar deba laung utaw para tedot ngamla ban mati ketu kakiat kasmap ut kumnore om deba kider ki artat baro arngot hoy ken lapen buruh men katuka doru kasma breu kumnore ngaru lakem kten saupara tedot ngamnut keta ya ka kadau bat balai kasma kumtu ngamtep utu nung bisharu dai satya ukhun jung kwa jung ude ukhun jung kinja sadhu ayure henre menta ulaman bha dai kumta shikumta ki yakren hadu bakinda poi hayeng bakisa kita kinong sentiat kila lej banya thu ya kini ki baro ya kibaki kila yos ngau hau to nong bishar baru to nong bishar ula bitar lan kat kato kabam kadi ngala ai ban kim shimlas ngongu shisndon phide ban lej menta shaka jakasa kabakini kisa barwan rae ki hakma jonga kumne
hukum utau nong bisharia kita ginong sentian. Hadin kumba arkentin kuai ne, kini kibriu jong u kila wan rai u hon berujuan hak ma jong u bat ula dumok ya ki hadu bakinda jem jai. Nalor bangalale sebunya pi pidang not ban kran snew haleng kedong yanga, bat ban ben ban ko ya ka jingbam ke bangla aya pi ban bam. Lada pimla ban aya ka jubab ko babiang balai, ba pipun but namya ka kiat ka basma puat bat ka do masti ka basma breu ngan te ding song ya pi baro serta la berngam utau nong bishar. Kishi para bapli ki yang dak jing syepting hak majung ubat ki ong. Ya kata aku nong bishar bahok bat badan buram. Balai ka kiat kasma puat, bat balai ka do masti kasma breu. Ngimtip tang ba ka jing sma ka don. Day namar kata ka daw ngimnut setia bandi ya ka kiat. Lem ne ban bam ya ka tu ka do masti ka ba pi bo kmat jongi. Pakot kumni utu nong syat kian, badi utu nong odo masi, la berten utau nong bishari kita kisyakri kibayang hangta. Shisndon ngaladai ban lap ya kajing shisha ulaong. Nda kini kilawan nungkong ukan hejran utau nong syat kian. Yathu yang balai kakiat kasmap ut. Nong bishar badan buram, ya kata ngamtip, kalaban long bakal lengkha kebajonga kadon harum jong kajing tebreu. Ngamtip la ka puut jong kita kimet yap kasam syadu ka pentor ka ba jonga ka ba don harum jongka. Tang syuyo e kani ka jubab uta unong bishar ula thang yong ngain, bat nang syu kumno ban ong, usudam la ka kle baru perkat. Hadin katukat ni por ula kli sayu uta unong odo, balay baka do jong pi kasma breu ula ong. Sipang uta unong odo ula yang kumubit bat nang tade usdang ban keren ula ong. Kunong bishar badan buram, lese kala bandai na kane ka daw. Hakapor balak haya kani ka masi, kakmi kala yapno. Kumta ka tengah jonga kamban seban ay bunya ka hado bakan danang ban bam jing bam hi. Ngas ngosi nong bishar badan buram, namar ngam perkat setia baka do jong ka kan smabreu. Henry baro kitu kibabam ya kani ka do, kim knyom ni ujor ay. Sakan ni ka jubab jong utau nong odo kala nang penban kia syusyu halor ki jengmut jeng berkat jong u bat nang syu ban ong kumno ro ulungo ngan bat pe phang syu katno ka jing start bat ka bor ka jing tip thu jong kini ki samla kumta hi ula phano ye ki dak basuk rengkat ka buskit ka bakrau ka bau ai ki henrei ka jing ong jong ki pat ba dei setia ukhon jong ukpa ka tenra ya ka donut jong u kumunam pliang na ba sengolanget setia baka kmi jong u kalong kabreu ka basyat kalaya la ujong utnga namar baro ki breu hasnong hathau ki shem ya ka kum kabreu ka bahok bat ka badan buram tlip ukun hala ka donut bat umman ban saham hanuro ha ka wai ka sngiu la le jar chela ka kmi berukren ya ka daka donut ka bakya mei nganget pi i janga bat pi shanya yang kumbanga ngi je pi bat nga shanya ya pi kamtam nadu baka khmat jong ipa kala khliat no na ka nika prathai balai mo khun phidang artatin ya kata lakli lengo kakmi ngala penkha ngala ri ngala kdob bat ngala sumar ya phi hadu bo phinda long kumne kumba phi long hatu kini baro ki bangala le kim shimla pan hun mo ya ka donut jong phi lemne kim pen shisha satya mo banga i je phi bar nga shanya ya phi Hoat mei la kem tinunong bishar ngas ngot hoi kita baro ki bapikran lada pida e chisha yang amei pin jubab ya kan ka wei ka jingkli ka bangan bu hapi kun long kmi dan jingkli mo pata perthai ka bangam laban jubab nam ta jong phi ka ban panhon ya phi lada ka bor jonga ka ban jubab ya ka lada long kum ta mei kumba pila pla sngo bahaya thu hok yanga ngadai ukun jong nu baru eyu kupa jonga marmar kumta ka khmat jong kata ka kmi kala kala bador badar bat ka phet bak shela kamra nda ka bayam kani ka jingle kala nang pen suba jor yu uru nadu kata kasngi umbam umdi sho bat ukhang khrdepel de hapo ala ka kamra hak wei ka step ka kmi kamla shu ban snap bat ban shu pej bau khun jong ka ushu shong set yala de hapo ala kamra klembam klemde kala leit ban tetia ka jingkhang jong u shis ndon utau nong bishar ula pli ka jingkhang khun long kmi haki umat namar ba phida kwa shisha ban tep ya ka shisha baro ngan clay ya la ka donut happy phite buk pa jong phi ulong ubreu ba klem pnyang klem sambai wat hadin san snem bangile shong ya saro ngim yo khun satya
Hakaway kasngi kat bau kupajong piu dang lejing lej syakaway kasinong kabajangai lawan poi we upukir uba panja kaban sahi yung jongi. Ngala leis na iya u bar ngala syaya u bunsyong unsahi yung sipor. Suki-suki ka jing i jonga kalarung ba ulang ubreu ba bahabreu bat artat bangat rang ban yokhun kum tangilaya poi bat shen haden ngala wet ya pi pila hon khon bangalaya tholut hapi menta hoit may ba i menta ngala hon namar bangala tep ya jing shisha ula jubab bat nadu kata kapor salia shu ya kakam nong bishar jong u hanreu penlut por bat mit bat sngi ban pule ya kikot niam bat ban penle ya ki jing but khat jong u ha ki jing duai ha ka ba khadu ula i no ya la kakam bat ula lej ban yaj pukir keleng kani ka jing ya thuk hana kala poi shaka bakot perlok khublai shibun